hadin ke jingtep kerteng ki arngot ki kertong MDC na ka party NPP hanin kasngi la sakhiru menta kasngi kalai puai tre ukala lengkot ya ke jingwan tep kerteng salaingut ki kertong MDC jong ka party NPP ki bakun thop ya ka kong Magdalene S Maulong ka kertong MDC na Omsning constituency uba sostines sotun na jirang constituency bat ka kong Rona Khamdej ka kertong na Nongpo constituency kumjuru uba George B Lengdo na ka kanhun shimet mantakasngi ulalay ban pentikna yalade man yakon ya ke election na Umroi constituency da ka balay ban tep kerteng ha ki returning officer ha DC office ha Nongpo habakren sigilat patay kubor na kaleng uba George B Lengdo ulaong ba kum u MLA uba rim na ka Umroi constituency uba don ka jingtrang ba chakri ya ki paitba haba ki paitba kloy iru ki kam ki jongu manta sasisin ulawan biang ban terwai ka jing chakri ya ki paitba da ka bayeng ban yakon ya ka election MDC lawan pai biang sa ka election Umroi constituency lubak MDC kamong tausnem ni wan dak ta ji ang lut ban chakri ki paiba Umroi constituency lah itu mai nga haki stem gula dap kum beliau jungki bat mentai sisin wan kum ketong MDC ban bu biang sisin ki kerpat begin ailat dengan bangan mikmat constituency syar dis council enam tang constituency de jong ping ki bobon mengkumno hakabede bagi ang ki kanun ki balong naduk ki for blasting dis council tam trading license labor license kira i bekumno ki kta ya koyo kami jam tam bede ba constituency de jong tam bede bagi jimdon di bobon ba ki office terkam sarkar jong sarkar dia kepang bagi wi pat ni nong sengkam senjam ke badon hapok constituency de jong ini kelah kta bahaya ki nong senong de constituency tak gue kariti bat kendo molong sistem riboy ke jungi ke pang Umroi constituency ke bangi lei bakla kta bobon ba ki longi long sem ki basa kan thik na tam banyo tang sinong remieng ru kalong sisa ke na ke bantar spa tuli di hajar tuli ki longieng ni ipat ru bahak po ke je bendri ke jungi ki don ki sinong ki thau ki basim ke jing ki kle na ke bantar jong ki khon ki kti ki bami yeng bi sem ha jong ki sinong ha ke ba ke sinong ke sim ke jing ki kle na ke bantar ban ai sinong remieng na jong ki khon ki hajar ngidon kam banyatai bah preng juga je bendri jungi ru kidon ki kanhon ki noksen charge nong ki balala ban ai kata ka benta ki khon ki hajar ke snong kidon bade haki riboy ki jungi ki bangi ki spa tli ki bai khon wat banyo tang sinong remi jingduk ka ba don ke bobon mo te ha bai de bade bat kenika jingdon jong ki ang ki pertama ki bumi mentah tang hapo ka jing penkela jong kenika council beladep umno ban pentri kami ki Kimidon kam ni perkat maki an asna ni la shay subun tangki an ni kam pentri kampat ko lolong ki por ki bladep tigum kini ki ni hab ni perkat ke we gi ang nut ke jonga kalong ba in bu no ita school on ai ji kai na ka benta ki rong ba snong na ka benta ki senglong kumi na ka benta ki seng samla bakum no ki nyadon benta sensar snong kam tam ban pe ki dustur ban pe du bagi umlang salang kalong ba im hakata ka por burom ko ba siman dai ba bu ta ki kini kidong katukat ni ki kimat ki bangin hapi pusan ban sedang ni jinya tai don preng juki ki balak ban ulong don preng juki ki ban banpor ban ulong ndring soba tadang iyo ban mi khmat sa council di ban sedang ni kini ki jinya tai bagi jion ye mir chimut kamu ki pai ba kanang i re ke basai khmat ha ji pet jonga hi ngala thai ki seng sai ma bagi no ilam juki ko kilo mar teng oh ha jing ya mir chimut tang ar la ingut ki no ilam ha bukut jot seng jot kinong bo di kapelak rain lu yang i ban le sikmat ji pai ba ba sipang da kum ni sipang da kum tai ha jing kala jong kinong elam berkirai ke jong ki tena tak daung so bangin le kum di panen sulai luit nya kita ki ibarat kai man ha kisan sedang mengalalong MLA ke we mengala yo ke ji kai ni pai ba kalau ba pai ba kan senia nga kan senia ki pai ba kata ki bakong san tam na ka benta jong ha ka ha ka thong ko mata kapal pawe ke ji kublai ti baro Tibetan hagle report di press and media kita langi president of the district jungi the National People's Party nanti kino kam ke bakmat jongka National People's Party na jirang constituency pawi ke juku blai ki baru belai don lang ke report na guta bunyo ban pendep hagwede banka jing pentikena jungi ban tap ke kerteng na guta bnele ka election MDC kum solong ka apu trek jong ni one dena kalian juga kumbu kertong agri for kaso ban ai ngo you play na ko benta ki jingker ku ba
la ai la hak ning layo ban shakri kum emily layo ban ai jing shakri ni tak pajba ilai ke service ba ki pajba ki stotunat ki sobun ba nataru nakle junga kum kortong hak ni election MDC andala tep ya ka jing nyobut ka phang e ba mat long ban ini ban pen klan hak bi dei ba ki dorbasnong ini ban klan dei ki jing dei ki ma ini ban pen klan hak dei ba kumno ka jing pen sa ban le ya ki disenchar ba kunjuru hak bi dei ba kumno ban ini ban how la jing da ki ba pang ki ba mengikum kiret pai idon hak ni ka jelang ke jungi la ko benta ka pha ka pang ka ba ni layo de ngis kem dan permen kem bagi pajwa konstitusi ken ai ka jikasan ken ai jikshania hak ni MDC election ke solong ka politik desmu election MDC ini nga fai platif hi playing bagi social media ka ba i sitting MDC ba Victor ni la resign ka parti NPP ka South Rik jong panai December shwa ba ka parti ke jungi kan declare ki candidate teh den ta ilayo bani song ni perkhat den ki noi lamparo ba kiladon ki candidate ki pelapan tiket na ka NPP na ki leaders yang ki block paro ki don ke ta ke jing perkhat ha ka ba ka pur kala khim palat ba den ta ka tau labu e ke jing shane ahu MLA bon shim he ka ni ka senjam ka ban ta na ta ban shim e ke jing ke kli banele ka election MDC ma jing ro e ki noi lam joga NPP ki paling ba kesur ki pajba ki lai jing mut hak bidai bat ka candidature jong iba Victor ba hadin nang tapat hadin bai li la resign labu syo e ki jing ke kli hak ki noi lam ka do MLA hak bang la yo ban song min perkhat ban shim ki opinion nak leng ki pajba na ba nak leng ki pajba ki bu e ke jing shane ahu MLA ba hadin ba iba Victor la resign na ka parti jong iba le ka parti congress mentah iba kibupun ba ki congress ki main party workers jengka congress hajirang konstitusi paro de kaina surok se western se border area paro mentah ki wan join seka parti NPP tekene kalanang pen singan susu ka parti ke jungi lamar ba ka penti kenal lupa ba ngidon ha ke position ke plan ka kini ka MDC election ke selong ka politik kalian ngejonga abang iyo perman file ke nomination na ka jing iet ka jing shania jong kinong kit kam kilit ki prepare na kilai ni mo bersih bagi don as a parents body ke NPWF ke NPYF at kinong krisyan jong sinong prepare de kunta na ron ka jing kanan ka kra pangayo kan file ke nominations jonga ho ai ki kiyat snem ya ka bagi ladon ha ka isi bun tili ki bill kita kala long an di kidang don ki pending bill ki barangsa ko mangitip dan san ko ki himam ki bill ki barangsa belum pending ki kermen ba kita ki ibaro ni nang yo ban penkran bang katla ka dia ni laya persyang hi ban wara le si ki nyo ko atli snam ko ba ki baro khat kitip kim shim la yo ban wara kita ki an ki biskem ki an ki baklan ringit scam ba dei ring ba kan ka kenti ka wat ni mentan nang yo ban wara ki an ki baklan ki an ki biskem la ka benta kali ka chat nakaliya ka jonga ki pat ba ko umsning constituency gilayo i kilasaki tengam don kam ban pensyai halor kita ki pena thliej ya ka ba ki wo dong ki wo daw tinga thai ka kam hi kala peni ndai kam nganda su pher do kata-kata nganda kawang kti lang syakiwe ki shnong kilayo i ki nong shok shnong kilasaki ba ki kam hi ki kan khamjam banyak ka ktir